himen ko para bayit ka homework novena nangta sa pule na ka gospel kat kum Yohanes kalanong arpuwe but kam jengki apostol kalanong kabasaw muntagasngi ngin pai sa ka gospel kat kum Yohanes kalanong arpuwe record katsan anda kila de bam u Jisu ula ong hau Simon Petrus ko Simon u khunu Yohanes phi khamyet mo phi yanga banya kine kane ga de hadien ga jingmi pa jung Jisu ula let wat yaki apostol ite kini ki apostol kira nyongot hapo ki jingelam jungu Petrus kila yenono jindu jindam yaga jinglong apostol jungki kila i kimdon dorshu ban em kum ki apostol kila let biang shaga jing tri barim ko himen ko parabayit ki bas ngap yanga de tangi apostol tarai haga jingi mangiru ingila yenu no ka jing hikai jung Jisu kalenti baula pani yengi ngiklet wadu jingkermen ukresu balami pat ula let wad yeki but haba ula let ula yeki ula yega jing than jungki ula le yu ula shed just step breakfast na banda jungki but hangne ngikan mau shisindon ka jingkawai bakhaddu last supper but first breakfast jingkawai bakhaddu shua ka jingyap pat jimi pa jungu breakfast baningkong hadien ka jingyap pat ka jimi pa jungu but Jisu yula shet mohu yula sam but anda kila de bam Jisu la ong hau Simon Petrus Jisu klam mai klam kenhid re ula kren baru Petrus da kejingit uni ulang ublay jingi kini kede ka rokom jong u kresu balami pan ula let wan ban kerku ban penkoit ban ai bor thamai ya kito kiju ki apostol kila klet yo ko himen ko para bayit wadu jingkermen uju Jisu bala let wad yaki apostol jengu udang wad yengi udang up yengi ro ula ai giga breakfast just step kan mau Jisu hilong yengi am tang dau pu hiu briu im reda ka tin bar ka bamina ka sintur jengu blei manta mau ula ai ki kene ka jingbam ka breakfast pan kan mau ki ya jingdon kam jong ka kaktin ublay na panda ka jingi mansim jingi ngau ko ban ong biang ya kene pangin sutu shai hakane ka por jong ka lockdown ngin pediang ya kene ka breakfast nakti jong Jisu balami pan ban mau un kar kuyengi hangne ngi kumno pan ko ya Petrus ina healing yang pareng but uju Jisu wat ingi on kar kuyengi un ai ba kanega breakfast ba un ai kan wandra ka jingi ba thumai ka jingi pa jung Jisu kan panthumai ka jingi but Jisu balami pan on kar ko da ifi teng pa parukun baraman simbo koi